Hadin bangladeban pelaj hakabanga batai syapang gajingmut jengki benai kasi kat kum gajingmut kasi bat ngalasange ru ye gajing batai ha ubenai yayong lane ubenai April menta patungnya phai syapang ubenai jemang ubadai ubenai me hakakdien pareng bat hakane ke video sengapangan batai kat kum ke ei kepala bo agajing tho ubenai jemang ulong ubenai ubapu sentiu jemang ulong usentiu ubalam berjengum lane kumbaong ngakdien nongwei violet bat la syam haki lentel lum sopet beneng haki ne ki puar benai pareng bangi ong ume ubenai ubat tengen namaru bampat jur bha uslam kumha ubenai uban sawan berkajing syit ru kampat da jubawar berkashit kentha kum haki benai syakman lane kasyushit laham kum haki benai badang hadin ne naitung bun ki sentiu ki skun ki phu au ne ubenai bat kamariang ke sedang ban kup jinsur bha ki jankup jong gajing jarngam ma babriu namar ha une ubenai lala ru na yayong balalong sekaliur ki ei ki long kum badamang kim dapat har ne he wat ka kawa ne ki sanyum harut ki lenti lagalong ha ki lenti klau ki lenti snong henre ha une ubenai ki long kum badang kre dang mang wei per ubenai ubahan riu kalong ubenai jeliu balaong nadu artarik ujeliu hadu laipo tarik ulong ubenai ubaka sengi ka kamjrong baka jeliu yaki wei per ki benai jong kesenam bat latip na syam baka arpoi tarik ne ka arpo tarik jong une ubenai jeliu kat kum ka almanak tenrai kalong kesengi ka bejrong tam ne jeliu tam hang ne hari jongi te kalong kum ta la pentam ne kampen jeliu yaki tarik kata kalong naka arpu prash ka arpu kundai ne lai pusngi kat kum kabadai khnang bakan long kumbala ong syakman ulong ru ubenai ubaga juar ne the bhau labba lapsan bat kalong ru kaliur ba kumta ki wa ret bat ki wa ki ya jeliu lon bat ki mi ki sopet ne ki po liu ba shi benai ar benai du naka jinghe ki ki wa bala telun kebong pen jeliu ya ki tliu ki twai kumta la khwat yu ne ubenai do ubenai jeliu bakan long kat kum gajing shisha sa wei pat ubenai long unai tung lene uta ubenai Julai kane pat laong baka por ka babon ki ki mar ki mata ki jingbam jingdi ki pot bha ha ne ubenai bar ki sma utung namar baka jinghap slap ka ba khamne slam da ki singi kita yo ha kita yo ba syakmat ubenai blaju ong uslap nyau ne khandai singi tang ba da juar ubathe kum ha unai jeliu namar ha une ubenai la tap rengkat ba ulo akhendau ba pensngam penci lot yi ki babon ki ai kalong kum ta ba wat ye ki jan ke nap shaki jakai ki ba kham jubor uslam kim yo alat shu ban rengkhyang bat sa artat ki dan ge jingshit ke belong lham namar ba ka dang jrong hi ka sngi ne ka men sngi bat ka dang dei hi ka liur ki slading slasi ki nyut ki nyer balham kila puot lot kumta kisa yutung kamariang kalum kawa barki bam ki di ru ki syam bagi syat sma yujet bha ha une ubenai naitung khamtam hakitayo bakhadu jong une ubenai hakithan bakham jur khamtikana uslam wat ka jan babu apo usup ne senduk ru ki bethu lot balatap lo khendau kumta seriem kumbalong ha uyayong une ulong ubenai ubakim ta sngotenat ban penlong kum ki jing khawai lane kim lemun ban penlong kum ki jing tho poi kha poiman ne ki jing jer khon namar balai namar baka bam gadi ki babon ki sma ujet pha ha une ubenai sa we per ubenai ba phra ubaki khot unailar lane uta ubenai agas kapuar kabab ka beneng gelas dang ban senlar ne khoit pat hadin ke jingka dum ulo uberben bat kapuar kalawan ka ba uslap ulak hamrit ne senlar bat nya ulabba bajur bat bane slam kum haki benai bha shwa ya u dai hau ne benai bajudan tang ulap rau ne teng habishit sngi la juyo i ya uslap pnyam lane uta ubangi jukhat ulap boiksi bagi pareng ki khat kum rain shawal ubatang shi phang laong ru ki don ki jaga haki ba ulapu sentiu janailar haki ne ki poru hateng kelas dang kata kal ka babe jam jai ban pensngutenat ne kata ka senrai haki katu kat ne ki than bhoi laong ubenai ot saba unai lane unai sit ubaki khat unai siat akaktin sora Uni unai siat dan ke bakhain badon ubenai sian
ba kambun sin uye Januari August ne September hau ne ubnai siat ki temen ki ong badan ki kenjap lang ubasian balada jarang khat badai ya ikun lung ila ban pang ban shitom nagata gadau ki temen ki mana ba ombit ban ba kun lung hai ki neki por badang leit enti kham tam ban jam ye ki wa doi ki wa ren dan pat ki khana ki badan ki bangai bakalong kum ga jingya dai ikun lung lada ki nong ba ikun lung ki ra bat ki khnam ki renti lada dei ki kun shinrang bat da ki shinrang peleng bat uranga hapo ka thenrong lada dei ye ikun gan thei Shushu la syamru balaong baka dei hakum kini ki por bakalong kum ju wat ye kino kino ki merat banra kum kasnyang bat kiwi kiwi la ong ru bala syam bunsin ki yap shiteng lenti ha ka baket bat andala puat bat la julap ye ki kenja plang ne kenja jingtung ha ki do nut jeng ki merat don ru ki than ki bakalong ka por ka ba om dei banra wat ye ki kenja mar pai ru namar ki shupat la ka pai ha ka balet bat ha ka bara lenti bat langait bagi siat kita ki kenja plang ne jingtung la tho kum ta namar bun ki ong bakadai ka por ka ba usentiu so plang balong habala jankut u agas hadu katayo ka basdang u September kum ta la penrung lang ha uju u benai ne baro ar prasngi ya unai siat bat nailur namar habala swar bat bantip benya la syam balong bakitai ki por bala siat ki kenja plang ne kenja jingtung kadai tang komba saw ne sansngi ai dan ne hadu cita yo tam bala syampat baka beneng kesedang ban khoi kumta bala khamla ban yo iya ki keluar hasahit beneng kalong hadin bala mi ki benai hakasan ne hendriu tarik jong ubenai ubak khandai lane uta ubenai September haka pareng dia parlong inya sange shwa hang ne kin saya pet pasayu benai ubai khandai shipau khatwei khat art blei shibon